Hatu ke sorkar jongi ye kitrai jela ke shule klet kublai shibun parlok bapila pai ye ki video hakane ke channel kabangi ai kerteng kasi infotainment iba Carlos Tron iba ja ha umran menta la tam shipeu sngi hadu menta kimpat lap ye i ngi i haki kubar menin begitu kitkur batkumju kibar snong kimla shu ban lejwat je i namar kilawat la shipeu sngi lenter katkum kajing ya thu jongki hapo ki kubar hagini ki khendiat sngi bat hadu menta ngi sakhi ya gajing shemkhia jong ka sarkar ya gitu ki baja hasora hoaj kalong ka badai bat kalong ka ai ka bawanra ya ka buram naga benta ka jela hadin baki pulit kilalap ya ki jing shisha hanrai ka jing keli ka bami hakiriu pajba menin habang kipai ya ki khubor kalong bahatu ka sarkar jongi yangi ki trai jela kan shule klet kumne ne de na kanu kadau hatu yo baduk ka sarkar jongi kampatiau ai kidon ki baong hatu yo khasi ka sarkar kambena ai kidon ki baong baduna ka pressure hatu ban lejwat ye ki priu lajong habdon kam da ka pressure kidon ki baong yau dkhar ka sarkar ka shimkhia hanre yau khasi ka shule klet kane kanlong ka jingkerpat lada ka sarkar ka shimkhia ye ki trai jela bat yengi ki trai snong lada jia ai kumta lada don kano ka jinge ki pajba ki kloi bandon bat ka sarkar kumju ru ngi nyendon kata ka jing sngo shngan bat ka jing sngo shania ya ka sarkar jongi ladangi i ba ka shimkhia ye ki kam ki jam ki badai bat ngi ha ga badai ba ka jingja jong ini rangba ha umran ki pajba babun kidang don ha pedeng ka jingkeli kumta ngi kerpat ye ka sarkar bakadai banle ai na ka benta jong kine ki paradok prasnam jongi ki bamat ye kine ki jinge kublai shibun ngesa kendu pat ha gawe ke video